This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Israel haka khat nyau tarik ujiliu arajar arpusan ka kedau sya ka jing penyar jangka banthear namding lingba ki jet yapom na sun haki benta ka teran sansngi hadian ka jing thear namding yeki tem shipai ba jakabu nuclear ka Iran kat ba Donald Trump president ka United States ula pha ka khubor ba ki nong shong ki dei ban phet na ka nong ba haga juga por ke Indian Embassy ha Iran kala patha ya baro kinong India ki ba pendon kam laki kali ban kin ria na teran syaki wei par ki jaka Shushu hagan ka sngi ka Israel kalakam bakayo penyap ya u Ali Shatmani beratip kum wartime chief of staff u headu ki shipai. Ka Israel kadang yale ban penkut ya kinong yalam shipai ki nuclear scientist ki jaka badun uranium bar ki jaka bu ya ki ballistic missile ka Iran bat shim baka di ka senjam ban khang ya ki kam nuclear ka tei ka ri. Shushu loong bapalat aspa aphongut ki brio ha Iran kila yap nadu ka khatlai tarik ujiliu arajar arpusan. Nagani ka thama hapdeng ke Israel bat Iran ka dor umpniang kala kiu ba hadin ka jing tha u Trump baki nong shong ki dei ban mi no na teran ka nong ba ka baki nong shong ki dan palat ya ka ship ho million ngun ki wei ki ri ha ka perthai ka ba ar photli e ling ba ki foreign minister jengki lakin tu ya kari Israel ban sange no ya ka jing siat namdeng ya kari Iran ha ka wei pat ka liang kari China kala no ba Donald Trump udei ka daw ka jing nang jor ka thama hapdeng kini ki ar tli ki ri Shushu hagan ka sngi ki jing thai ba shirkhai ki la sawa ha Tel Aviv ba Jerusalem hadin ka jing pa ka air raid siren hagi banta ba pher ka Israel na ka jing wan her ki namdeng kari Iran Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya